Ka mariang kaba la oh shrong da U Blei ka la dei kata ka mariang kaba U Blei u la ai kyrpang sha ngi u khun bynriew. Kawei na ka jingkieng jri kaba la bna nam bad paw hapoh ka dewbah Asia kaba dei kaba jrong tam. Ka dei ka jingkieng jri kaba don ha Mawkyrnot kaba hap hapoh ka thaiñ Pynursla. Bad kane ka jingkieng jri kaba don 52 mitar ka lynter ka jong ka, bad ka kynjang jong ka ka don 24 mitar na sla jong katei ka wah. Nalor katei ka jingkieng jri kaba la jrong bha, ki don sa ki jingkieng jri barit barit ha katei ka bynta kaba la pynïasoh na shiliang sha shiliang wah. U Bah Premji Khongjawer kum uwei na ki nongshong shnong napoh Mawkyrnot, uba dei peit ïa ka jingkieng jri, u la ïathuh ba kane ka jingkieng jri kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka bor synshar shnong jong ka Mawkyrnot. Kitei ki jingkieng jri kiba kham rit la ïathuh ba ki la don palat da ki spah snem, ha kaba u barim bajah u la shna ban ryngkang na shiliang sha shiliang wah, ha kaba ki nongrep ki ju pyndonkam ban ïaid lyngba na katei ka jingkieng ban leit trei sha la ki jong ki bri kaba don sha shiliang. Ban hiar na ka shnong Mawkyrnot ka shim por tang 15 minit ne 20 minit. Na ki thied kiba u barim bajah u la ring bad thaiñ haduh ba kan pynlong ba kan wandur itynnad bha, ha ryngkat ka kti u ñiewkong kaba la pynlong ban dei ka jaka jngohkai pyrthei kaba itynnad, bad ruh ba ka la ïoh ïa ka khusnam ba kan dei ma ka kaba jrong tam hapoh dewbah Asia. Jia ryngkat ha lynti na ka liang ka jong ngi ki nonglum khubor ngi la ïoh ban ïakynduh bad ki nongjngohkai pyrthei napoh Poland. Haba la ïoh ban kylli, ki la ïaroh bad pynpaw ba ka la dei kaba iphylla ban peit ha ka pyrthei kaba shisha, ym ha ka dur. Bad ki la ong ba kaba shon jingmut bad kaba pynlong ngoh ïa ki ka long ba kumno ki shna ïa kane. Ki la ïathuh ruh ba ki la ïoh jingtip ban poi sha kane ka jaka ka dei lyngba ki bor internet. Shuh shuh ruh ki la ong ba ka la dei ka bor jong ka mariang kaba pynwandur itynnad haduh kane, bad ruh ba ka jingshna kaba khlem da pynjulor ne pom pathar ïa ki dieng, bad ba la shna ruh da ki tiar kiba pynmih hi da ka mariang, ym da ki plastik. Like Yeah, it is amazing to see this live and not only on pictures. It's really very, very impressive, and it's really amazing how it's constructed, how the structure is, like, you know, forming, for how long. We know some information from internet, but, like, to be there and see it in real, it's just great. Yeah, it's like first time I see something like that, like how, like, somehow it's like the power of the nature and used in nice way, so it's also beautiful that you can build something without destroying. Like, you don't have to cut the tree to build a bridge, but the tree still can live and you can build something for your use, but without, like, hurting the tree. And with natural materials, yeah, not with plastic, et cetera. Thank you. And also, like, I'm quite impressed also about the patience, I think, of the constructors, because probably to build a bridge, like, with the wood, it's, like, maybe easier, it's quite much faster, but this, we read that it's Te to, ha ka jingtip jong nga katto katne mo. Te naduh kita ki longshuwa ki manshuwa mo, te ki leit na kane ka lynti, ki don kita ki rep shatai, ki ïarep, ki ïariang mo. Te haba ki ïaid te ki ïohi ba don ka jingeh, namar ba hangne ka wah, khamtam ka por lyiur ba ka long ka wah ka heh por lyiur te, te ban leit bri, te bunsien tharai ki sahkut ki wah. Te dei ha kata ka daw ki longshuwa ki ïathung jri, te ki ïa pynwandur ha ka ban long jingkieng. Te da ki la pynwandur ban long jingkieng, te ngi ruh mynta ngi shim bteng. Kum kata ka jong to ki briew kylleng ka pyrthei ki tip ïa kata ka jingkieng jri mo, ka long ba kham phylla. Nga tharai ba sha kiwei kiwei ki ri ki kham duna. Tang ha kane ka jylla jong ngi kham bun kata ka dieng jri. Te dei ha kata ka daw ba ki briew ki ïa wan sha kane ka jaka jong ngi. Ar pateng kita ki longshuwa mo. Te kita ki ar pateng te haduh ba kan da poi shatai sha shiliang jong kane ka wah. Te ka la poi lynti. Te kita ki ar pateng ruh kam pat long ban ïaid, kam pat long. Te ka la heh, te ka la heh mo. Te kam pat long. Te ynda wan sha ngi, ngi shna ba kan long ban ïaid. Te kumta ngi shim pateng ma ngi ban pynlong ban ïaid. Ngi shna pynwan dur ba kan long ban ïaid. Hooid, ïa kata te ka don arsien shisnem ai kumto. Namar ba ngi peit tang kum ha kane, kum ha ka rukom jong kine ki siej mo. Ynda ki la ap ut te ngi repair hi. Than ïa kane ka Thitjri ruh ka ïap. Te ha ka por ba ngi mut ban tan ban pynwan dur ïa ka Thitjri ruh ngi da shim na u bnai. Bnai katno? Nangto tang shu sdang ka lyiur te ka la long hi. Ban pynwan dur. Hooid. Ha ka por tlang te ka long tyrkhong, ym da long than ban tan. Te kam ïoh mynsiem. Ka jingjrong jong ka te ka long 52 mitar. Te ka jingjylliew sha sha wah ka long 24 mitar. Lada ka jrong hapoh Meghalaya, hapoh Meghalaya jong ngi, nga tharai wat ha pyrthei ruh kam don shuh ba kham jrong ïa kane. Namar, oh, hooid, ïa kata ka jingïoh jingmyntoi te, hooid, ngi la ïoh lyngba jong ka tourism, no? Lyngba jong uta u ryngkat u MLA jong ngi. Te ngi la ïoh ïa ka lynti ban pynbha ïa ka lynti ban wan shane sha Jingkieng Jri. Te ka la mih ka scheme 58 lak. Te ïa kata ngi la ïoh ïa ka lynti tang ba ban pyntrei te hap shim da u kontrak. Te long ka jingmyntoi hi ba khraw ngi la ïoh ïa ka lynti ban pynbha ïa kata. Bad ha kajuh ka por ruh ngi la ïoh ruh ïa ka award. Snem katno? Te ha u snem 2016. Te nga leit hi ma nga ban leit shim ïa kata ka award napoh Mumbai. Ha ka 22 tarik bnai ba san, 2016. Te ynda ngi la wan nangta kum kata ka jingïoh jong ngi kata ka jingjop mo. Te napoh jylla ruh ka la khot ïa ngi. Lada ma ngam bakla ka dei ha ka 16 tarik bnai ba hynriew u snem u juh hi, 2016. Te ka la pynkup burom. Ka la pynkup burom halor kata ka jingïoh award jong ngi. Kumta. Te ka la pynkup burom. Te ïa kata ka jingpynkup burom ruh ïa ki khusnam te la ai hi da u MLA jong ngi ha kato, hooid, ïa kato ka kumba phi ïohi ïa kata ka, ïa kato ka khubor. Te kumba phi ïohi ïa kato ka khubor te ka long hi kumto hi ka khubor. Ka ïaid kumto hi. Tang ba ïa kata te nga ruh ngam, ïa ba mynta ngam kwah hi ban ong ei ei. Tang ba na ka liang jong ngi ka shnong te kumba ngi tip ba ka dei ki hi ka jong ka Mawkynot ka Jingkieng Jri. Te kumta hi ngi ïaid ba i shakhmat. Te tang kumta hi ngam kwah hi ban ong ei ei. Nyngkong eh ïa ki nongshong shnong hi jong ka Mawkynot. Te ba kin ym leh pathar, ba kin ym pom pathar ïa ki dieng jri, ïa ki thied jri mo. Kiba i donkam. Te khamtam ba hangne ha ka jylla jong ngi ka bun ka jri, ka bun. Te long nga ai jingmut namar ba ki ruh kin shim da, kin shim hi ruh ïa kane ka nuksa ba kin ïoh ban ïa la bha ïa kane ba kin ri, kin sumar, kin ïoh bynta ba kin wan dur, mo. Ym dei tang ban ïoh jingmyntoi tang ban ïaid ruh, te ka jingmyntoi ruh kum ha kine ki por mynta ba ki briew kin wan ba kin beh ba kin wan peit kai. Ngi dei ruh ba ngi nang pynthung shuh shuh haba don ka jaka kaei kaei kaba ngi donkam. Ngi lah ba ngin ïa thung shuh ruh. Kumta. Ngi nang wan jngohkai te ki ai hi ki jingïaroh, long ki ong ba ka long kaba phylla, ka long kaba itynnad. Namar don ruh kiba ong sha ki ka long tang ka sor suda. Tang ki maw ki dieng suda, ka ïing ka sem ruh da ki nar ki ei. Te ynda wan shane ki long don kiba ong nga sngew kumba nga wan ha ka Paradise. Ki ong. Te nga sngewtynnad haba ki ong kumta. Ki ong katno ka jingsngewtynnad jong ki. Ki bun hi ba ïaroh. Khublei. Ngat ka lang da nut. Hala itrei marwei marwei. Ki sur malum ki dap ki